Hakajing petang kehenyo Trap Youth Council HYC West Khasiels District ban pentrai kam ya Sier Lapalang Operation SLO ban Kyndang ya ki bar Jylla ki ba Pynbiang ki kot kisla haka arpusan terigu jemang arja arpusan ka seng kala syam bagi bar Jylla ki la sedang Pynbiang lut ya ki labor license ka no objection certificate na ka shnong ka hima bat ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB. Kini kalapau nak jinglik Kyndang keseng ya ki karkhana thamai ke MD Ferro Alloy ke badan hak kesnong Umjaru bat kabaladai terai dau ba don bakwar ubana Shillong. Nak kini kejaka keseng kala syam bagi don san pusau ngot ki bar Jylla ki bala biang not ki kot ki selajong ki bat manager in charge ru uladap ban penyo NOC ya ki. Keseng lingba usamla lumlang khars le President bat usamla Oliver Twist Marngar Office Secretary kila penpau bakamla ban syanya tang nau Aadhaar card ban I labor license yaki bar Jylla namar ka long ka basuk bakin snatu yaki. Kumta keseng kal ajing mut ya ka sarkar Jylla bakadai ban shimkhia halor kene bat ban penpau ru baka police verification ka long ka bakongsan bha. Mantap, mantap. Azizur. Narayan Buru. Kalian jungi ke New Trap Youth Council HYC West Khasiels District. Hakani ka sengi ka wamta apsal terik me arja pesan. Ngi lawan lembah ka SLO lan ka Sier Lapalang Operation bantuan cek ya ki bar Jylla ki badan hapuk kani ka MD Ferro Alloy ka badan hang ni ha Umjaru. Nongson Championship West Khasiels District. Tegejeng lap ka jungi kalong ba ngi lap ba hamtam habde ki bar Jylla ki dan palat de ka san saungut. Tegejeng lap ka jungi ban ngi ba ki don ka tukan ni ki we arngut ki bompat biang ya ka labor license dari babun ki ladon ka labor license nakilian jungi kum kasang i krensai bagani ka jeng bomdon ya ki labor license kalong kum bapen khen ya ka Meghalaya identification register safety and security and migrant worker rule hajar arthau te nakilian jungi ngi krensai ya ni nakilian jungi kum kasang ngi namsya ya ki bar Jylla ki banwan trai kam ka labor license hapo jong ka Jylla ka jungi kat kum ka Sier Lapalang Operation ka bakum ka seng la de penbena nakalian jong ka seng kemi te kum ka seng nakalian jungi ni yo iru hang ni MD Ferro Alloy ka ba nakalian jong nadu ka badai ka jong i ba don bogwar kat kum ki jing yathu jong ki nong trai hang ni ka de ki jong i ngintip nakalian jong i nginang wat benya habdai ki benta jong ka benta ban ka ba ngilap ru hang ni ban nakalian jong ka Shillong Umjaru hang ni kala de ban I NOC nang ta ka hima ru kumju kala de I NOC nakalian jong ngi lap ru ba nak ECDC ru laung ba kila I NOC kumju ru nak Meghalaya Pollution Control Board ru kila de ban I NOC kani benta te nakalian jong ngi sawat nya syu halo kani kum ka seng ngi kwa ba kamtam ka ba ngiui bagi bar Jylla ki nangwan ban persyang ban sengkam sengjam le se po jong West Khasiels District le se ngim dawat yitip le se kadai sha jong i teiba bala deviat hu nakliang kinong trai hang ni lani kadai jong i pat ka bakum ka seng ngidang budin ya kini kam ban nges kam baleng ba ka Sier Lapalang ka jong i kum ka seng HYC po jong West Khasiels District kan trai kam ya borok unit ki sarkil nang ni kin sedang ban penkhe namta ban namai lat yo bar Jylla bunwan hapo jong ka Jylla ka jong i klem ka labor license nomor ngi i kamtam kum ngi ka bayajan hi bat karanikor bat kum juru inak tan southwest ki dawan seni ki nong trai lang Bangladesh le sekan bu jing sibun nam ta jong i kum tar ki i kum ba sarkar ka persyang berpenking menta ya jing rung jing mi na Bangladesh ma ki dang don hapdeng ki jing bu hai sinong na kliang jong ki khar Bangladesh kum ta na kliang jong i kum ka sang ru
ngini ai bas kami kata ban efek perman kenang ba kanwan ra ke song suk song san jong ka ribe jai imru khantam jong ka district ke jongi ka West Kasil district Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya